Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Khynnah Skul bak Khynnah kai ka Laban Presbyterian Higher Secondary School kabadan Laban Shillong kila hia Syrngiew hadin ba meter box bala pendat hakan ni Skul ula bathai bat kemding kensan hakapon sngi khandai terik we yong arajar panriong kat kum ka jingtip la yo lum lai thu bo meter box bula bathai bat kemding nakadaw ka short circuit hakapor badang dei kapor pamja sngi Khynnah bat hakan ni ka jingja kam simladan kanu ka jingjular ki kamra kelas ni ka jing Skul Namaria kan ni kading bela Pluh hau meter box lala ban pelip no da kapapenan kam di fire extinguisher. Syusyu lapan tip bagi pulit kataran fire and emergency service. Tang syuk jing tip kilawan poi biang puar hakan ni jaka. Pan ajing erap bad hakaju puar kinong toy ka Meghalaya Energy Corporation Limited ru kilawan poi pan pelip syua syipur ya ka boarding hakan ni Skul. Kanang ban lunch ni kinu-kinu ki jingja bas ngosi.